Kani kadai kecing itu kana ya kawai ganong India kabla yo ya ka world record hakaba kala penliamot ya kawai ka komputer kabas tamban ken hakaperthe de bantep ya kani to alingin pe haru bandakut ya kabak ka khasir kap king kawan ra ashapi bal ai kateng ya kani kecing itu kana lani ya kani ka film ka Shukantala Devi ti ali perlok kini sedang banpet ya kani kecing itu kana hakaba sedang jong kecing itu kana la pen i hangi ya kawai ka caka po India po Bangalore kat khandai spalai pusau ya kawai ka kana ka ke Shukantala Devi ke badang don tang sans nam ke arta rengkat pat uwei wahyang wan senran ya ka kat baka kadang lek ka yang ta ula keli ke wei ke jingkhen ya ka ba umla hendrei kat baka kadang lek kai kapat kalaya thu pat kalala ya kata ke jingkhen tengah ke kli ke jongka uni wahyang ula yu i kata kasap ya ka baka kadon bat ulawan banyalam no hayang rengkat pat ki kemi ke kapa pau jong kani ke kena ukerteng ubis jauh bat uni kupa syamnget ya ka ka ba ya tho namar ba ong bakni khana kam shamla lit school ndrai ndolo yu kata kasap mar khmat hangta ula i phlai kata kasap ya ka ba ka dan bat ula pha let bat kita kino hikai ha ko ka school ban pen i khmat jong kita khana ya kasap ka ba ka dan ha kata ka school pat kano hikai kala pha khen ya ka wei ka jingkhen ndrai ka devi pat kala la ya kata ka jingkhen ka ba kano hikai kala ai bat baro kino hikai gila thap kti bat kita ki khana school ya ka jingla andet ka jongka ukpau jongka pat ula let shem ya kata ka pisa bat ka devi pat akani ka por ong hukpa pakaru kalakwa ya ka ba kan wan shika school hakaba kayu i ki para khana kele kai ke kaman pau jongka pat kunta ya ka ban pha school padu ong ro phila tang ya kamat ka bahaya phi ba nai le school ka kami ka jongka pat hakani ka por kala pha ya ka ban pule ya ka kot namar ba kan sadan hakaba kan le ban perform hakani ka tayo hakish tali ki jaka na ka ban ta ka match ndrei ka devi pat kam shamla kon khre pat ka kami ka jongka kala mai kladam ya ka pau jongka bro ulamai ya ka Hendrei ka khwat ka ongba ngan khrekot le yu haba ngam le school ngan trei kam kuma phiken hayeng rei ka kmi klas tho yakata pat kalayai ban yakata ka jing phakrekot rei ka devi kam shamla ngap batru kani ka kmi klasu le rungno takaba kam ong e shu kan men jongka pat ka kerteng ka shadara klasu apet ka jingan ya jongka pat ka kmi kan men jongka kal ai men semro yaka yakani ka jing start ka jongka pat kala ong ro phin salong iba pau nam hakoi ke sngi ka devi ro kala ong ba lada kan long kumta ngaru hakoi ke sngi ngan saya lam kai bi kat shakaba phi mon hanrais ngusi pat namar ka jingkular jong ka devi kam simla urlong nda kalon phai na ka wei ka chaka ba kalet perform kala pan ban ba kan men jong ka kala yap na akta ka por pat ki bahiyang asam gila tep laslam ba ka shadara ka dani ka jingpang rei namar kim dan pisa ban pha sumar kumta kila pha sha ek tak jistam bat ro kala yap hakani ka klimat ka devi pat kala tem bat kala mayal ka jong ka kami namar ba ka kami kam simla kit kli ekani ka jingpang jong ka nan jong ka kumta kalabu nodro ya ki kami ki pa ka kami pat kam shimla kran e namar ka khna ba pli kan tip ayu ya ka khia ka shon jong ka yeng ka sam ka divi pat menta kala mai bat kala damba bat kalabu nod ba kanom ya kran show ya la ka jong ka kami bat ro ka ong ro artat ba nganom le kumbale ma phi la shai ndanga ngala long kami hangi perlepen iya ke divi ke belakang jo sya ka arpsan snam ka arta ka bau kupau jong kapat udang sahi kum ubriu bom dan kam don jam maka pat kadang yo ya ka ban perform haki jaka ba pher na ka banta ka jing start ka jong ka ya kata ka subject mathematic ka divi menta kala dan lo ujong samla ukerteng udi hiraj ber uni uji ai dau bet man ba ko ong yang yen ya tho ai dau bet dakum ni dakum tai re islam tangkat tukat nisngi ka divi kala lap Bauni brio ladan laga jong ka brio ya ka ba un hap ban ya tho kumta ka divi kaladam kelas sei kata ka ergon bat kelas set yu hakata ka por hausnam kat kandai spa san pat ka divi kala le belano shalondan rengkat bat kita ki paranong India bat ban pendap ya kicingnon kam jong ki bahi ngasam jong ki kemik pa rehang ni kelayo ya kalat beri kabu ya kaban pen i ya kata kasap hakawi kesngi ke divi kala let ya kaban pen i ya la ka jong kasap akmat jong kita kinong kenjing ken bat tau nong hikai ula ai ka jing ken ka ba e ba rei ka divi kam sham la salia kala la ya kaban solve ya kani ka jing ken ya kata kapor uni u havir pat u bade nong spain ula itanat ya ka namar ba kalong ka brio ka badan sap ba ka jing ken kum ta ula purpose la ni ula klisam la ya ka hakata ka restoran bat karo kala pediang ya u kat badang ya kisngi por ke TV menta kelanang bahawan keren English kumta kala lej hikai ketik kena skol kata kajaka ya kata ka subjek ke baka kala baha perkala kamai ru sibon ke pisa nakani kesap ya ke baka kadan perlapan long ru ikani kanong ya lambela bahakan kemen baha
hakawi kesengi pat lapoi ke siti nagi bahayeng ya kapakan pak pisalem sya India bakin yo ban penon kam namar ba menta kim don kam don jam ha India kadivi pat nda kala puli kata ke siti kala dom pen ban ka baki kemi ka kila penlong pen ban ya ka kum ka bang Ndrei kim perkhat ya ka ki perkhat bai tangi ka pisa om ya ka jing em lani ka jing mantoi ka jongka Ndrei ga devi kam semlaya thau ya ki kimi ki kpa perkalkular ro ban pha pisa ya ki man la upnai ka tulap ka jongka hakawi ka singi pat ka devi ka lek ya ka ban ya kontes pat kata ka komputer ka pastat bah ban khen ha ka perthei bro ka wei ka kontes kelas dang pat ka devi kala la ya ka jingkli ka banangkong Ndrei ya ka ba arpat kala bakala hadu lai digit pat kata ka komputer ro kala ai da ka sau Ndrei ke TV pat kala persyang ya kaban solve ka taka problem dagi kendiat minit ya kaba uhus ulapu Ndrei kam syamlala aka taka por pat kala syak remno akane ka klip mat bat uni uhus ula keren banyak artat ya ke TV ya kabu ong kari ka padan tang daki psen bat daki hati kumno kila banlong u Einstein u baar warla ke TV kala persyang ya kaban khen sa sine ka taka jingkhen Ndrei uni syamla sngap pat syamla pat yau syu ya ka barok koi ka perthai kala bana ya ka jing bakla ka jongka Ndrei kala leje kendo iu samla jongka kawi kesengi bat uni udi nong ken jingken ubat tapet ba bat le tho eka daka khubor ka bakman hakaba katu ka jubab ka jong phimenen ka dei Ndrei ka dei tang ka jing bakla bat ka jing thot jong ka komputer ha ka dei kesengi daka jing rap jong usamla jongka ka devi menta kala long ka bakpau nam hakaba ka perthai kala khenya ka daka komputer ka bastak tamban khen haka perthai bat kala haple jero banya shimenta haba bon teli kiri bat ro kala nangkiu syakani ka kam bat la penlong ro ya ka pakan yo shibon ka pisa bat shibon jing mentoi nakani ka sap ya ka baka kadan Ndrei ngusi namar usamlau jongka u hable no shala ka jongka snong kum tau lapen kut no ya kata ka jinge dei jongki Ndrei karo kala pediang ya kata pat kala kenduk no ya wei ubriu kerteng pertus berneji ha bombi bat uberji ulong ha ka devi ya ka ba kan ya thu aki kimi ki ka Ndrei ka pat namar kadang bat not sa kumta kam kwa ya ka ban ya keren ya kata klasius ngap pat uni ula ong ha ka ba kan sya u banlong ukurim bat la pendeng snak ti kani klep mat klem ki ba yang sambat karo kala pediang kumta kile syong bat kila yo iwi khun kan thei bat kila kerteng ka anu parma menta ka divi kam long shu ka to ka ba manshwa Ndrei menta kala long satang ka nong sumar yeng Ndrei ha ko ki singi kala plate ko ki album bat kala kan mau ki ki por ki ba manshwa ya ka baka ka perform ha ki ba bon jaj bon kom bat kala kerpar halu ukurim ya ka bakan le biang ya kani ka kam sa shisen pat namar ulo ku jongka Ndrei ubeduki usha ya kata ya kabaka kamon namar kadai ke kam ka baba kum ta ke TV kala kemen bat kala krek la krum bat kala e no hadien ya kon mari ulok bat kalet no asha London ki bre London bat ki tip eka kum ka wei ke bre ka bala yo eka world record ha ka ba kan kenjing ken bat ka jukan mau ban phone ya la ulok bat ka kon Ndrei uberji ka ka por ula phone ya ka bat ula wadaw ya ka bat uda ong ru ba ka kon kala pertai ka kerteng ka jongpi ha ka jaka ka jonga ka Devi bat namar kum ka kan thei kala perkhat ya kata poka khon kan saklet ka sin ka sngi kum ta kala khrek la khrom bat kala lech phai no a India bani kando yala ulok bat yala ka khon kum ta na kala poi ha India kala ya wer yu ulok bat yala ka khon ya ka ba kin lech bur no ka sha London Ndrei uberji bat ukan ta ja kata ka jing terwa ka jongka namar udan ka kam sha India bat ka business ka bahe bah hangni kan la dai kalong yang ka baduk ne ka barus paru kiju ya pa japra tang na ka daw jong ka spa Kadivi bat menta kala hap syong ya klat no bat bat kala ya divorce no bat ka khun ka jong kala dap pras nam menta bat kala ya lam kai no sha London bat kaleng sodong ka perthei ka khun pat kam itho bat kam tebru ka pau jong ka don sha e Ndrei ka supha ba tang dak kichithi bat kal karpat ro ya ka jong ka kemi ya ka ba kan pha lem ya kita kichithi ha ku pau jong ka anu menta ka nang mi kisngi kelas tho ya ka jing koridor kalong yeng long sam baru ya ka school Ndrei ka Devi pat kam don por pan pha school le ka baru bandan hasenda jongka mentale ba kalalong ka khlor lani ka astrological ha kani ka kam bat hakoi ka sngi ka lam kai ka hakoi ka school bat kani ka khon kala yo i kata ka school rangkat ya kita khana bat karu kalong makan lech school bat hakoi ka sngi ka Devi klai kando yelo jong kurem bat ula berangam haka ba da kam pha school ya ka anu unsa file de ka case bat kani ka case
kormen bej ban job namar kadai hok ban pha school ya ka khon manta pat ka anu kala lecture school house nam kat khandai spa propon rio rei ka kmi ka jongka pat kadang sa bat kadang yai long bej kumju bat hakawi singi kala khot ya ka anu ban lech hakawi ka perform jongka bat hakata ka ching perform kile kren sapang ka homosexual bat ka devi kala kren ban yelo jong ulok kada keno bau dei ugi Ndrei ka anu pat na kale usngawi kata kala mi cendat na kata ka jingyalang pat kala dom kala mai ru ela ka jong ka kemi pat ka ong omdei ba pipin po jaji ku pa jonga ndrei phialam yang ada kani klenti ka anu kala sngawi aru ya ka jing phat jaka na kawi ka hotel sha kawi pat bat kala ong ba ngam su thu su thawi kata ka jinglong kemi ka jong phi bat lada phi ai le kumni ngan selech sa no bat ku pa ka devi pat na kai asngaw kata ka kantin kala pan phai bat ko ong pau chong pha le kwa ba pha phanwan bat u ka devi pat kum ka kemi kala kandit benri kata ka jing ong jong ka raus nam kat khandai spa propunyo kala thiet no ekawai ka yeng hapo London ka yeng ka ba he bat ka thamai ba bat kala kularu ya ka ba ka kan don kat pet bat ka anu ha ki jing e jing jar bat ha ka suk kumta ilarung ha kata ka yeng bat kala kularu ya ka khon ya ka ba kan sa invite ya ku pa ujong ka ka wi ka singi kan ka ye bat shisha ka kami kam simla kular kai hala ka jong ka khon kumta kilalet kai armut bat kala tri kamru armut ha ka ban shat ban tio bat ru kala hikaya ka kumnu ban le business laki kam ki beria laka long hakinu kinu ki jaka rei house nam kan khandai spa khandai phunyo pat ka anu kala kando ya u aje kumaru businessman upa he bah po India bat ni ula kali samlai ka pat ka anu ru kala priang yu bat kim sham lapan slam ro ya kata ka jing ye le pen bet baro arleng kur ya ka bakin pen bet no ya kata ka sngia tho ka jongki hakanu ka tarik hakawi ka sngi pat ka devi kala ong hau aje ya ka ba unda ula dap ya tho pat ka khon ka jongka kin selai sa no pat ka shalandan rei aje pat ukan tat namar udan ka kam lani ka business ka ba he hapo India Bengaluru rei ka dei ka kamram jong ka thai ken kum ka dustor dong kinong India ya ka ba ka anu kan bot ya u rei kilayannya namar bro arngut kia pen kumta kani ka khupor kelas priang bat kala bana ha kiskor jong ka anu kala dam bat kala temel ka jong ka kemi bat ka ong hot pikha ma phi phimdon hok pat ban control lani ya ka ba phin pni ha ka ching im ka jong ha menta namar bangala long ka bri ka ladan la jong lok ka anu pat namar ba kadang dei tang ka adol lani ka badang kot aki jimut jing perkhat kala kum kran kulumar ka jong ka kemi bat ka devi kala thap ya ka pada ka jingdom kala lum lalang yaki ter ban mi no na ka yeng jong ka wat kala ongru pakanya tho bet padu aji klem ka permission lani klem ka jingbet ka jong ka pat ka kami pat kala berngam ya ka bakan khang no baro yaki bank account bat yaki business ki jong ka hapo London ka divi hakni ka por kamla shuban kro yala ka jong ka khon ka anu ka da ongru menshwa pi pen ya khlat enga bat ukpa rei samanta pat pi pen ya khlat sabat ulok dara pi khang kita ki business ngam khuslai ngan persyang ki business ki berit hapo India bat ka anu kala lech no sha India rei tang khandet sngi kala ya tho no bat u ajai pat ka jing bu not pat ka jing isi ka jong ka ya ka khmi pat ka dangsa kam kwa ro yu lok un kran shphang ka kerteng ka jong ka pat kala ong ro ulok bangala kwa khon bat ka perkhat ba nalayo yai khon kala ban solve ya ka problem bat ka kemi bat ka jing kaman ka jing sukro kan wana ka jing em jong ka divi pat mentah namar kadang perkhat bet ya ka jong ka khon kala bakala ka wei ka shu hakaba kan jubah ya kita ki jing khen mat ka divi ka ni ka por kala ja buram pat ka divi mentah kala sutho ba ka e ka ba ka le ya ki kmi ki pam shwa ka ran kam ban lech pan map no khnang ba ka khon ka jong ka pat kanom hiar ka pateng pat ndak la poi ka ta ka yeng jong ki kmi ki pa pat kala pan ban ba kilayap bat kadan setang ka yeng thali pagila bo kawai ka sendok pada hakta ka sendok kalap ya kita ki kot khobor leng kedap ba kishat pule ya ki kam ki jongka ha po London pat kacing perkhat ka jongka menshwa pat kalong ka babakla om ki kemi pa ki kwa ya ka bisa hendrei namar bakin yo ban ya keren bat ka bat ru ki ye ya ka rangkat ya ka kam jongka ka anu pat menta kala khai wi khon mat kala iker teng amrita bar ka wi singi kala lech ka wi ka party jong ka wi ka perlok jongka ka bade ka para kelas menshwa panda kala poy ka ka party kidan ki bri ki be keren shphang ka kam yang kam sam kum ka kemi bat ki khon ka bat kala lech no panon pet yala ka jong ka khon hayeng bat ka anu kala keren bat u aji ba kadan kam yaki ya ka ba kin lech mi pat ka kemi ka jongki rei u aje pat ulaya tho ba ngayo ya ka wei ka shithi tep ka dei na ka lach hakaba ka kemi ka jong phi ka mut ya ka ban di do di dam no ya ki ba ki banta ki jong phi hapo London pat kini bro arngut kile perkhat ba
bakin le no takum no pat dah kile perkhat kile ong bakin file no daga case pat kin le London pat kini bro arngut kila krek lakrum pat kila mi na India ban le London pat dah kini arngut Shilok kila le London nda kila poi London pat kila pan hakata kacaka kakmi kacongka kadai kanong panyat hakata kacaka pat kila lap pat kila puli kata kishti pak kami kamsyam le akumta ndre kala ailut yaki bahak ki banta bat yaki eki basyadian syaka anu bat ka anu kala kendet hakaba kala osngo bat kala yu kata kishti pat kala phami no yaki ki breu baro ki badan hangta ban mi shwa sabar namarba kan perkhat shwa marwe namarba kala kiyo ke BP kumta anda kala perkhat bahaya kata pat kala syem ya kata ka album ke berem kayu ka dor jongka pat ka kami ka wakile chang man shwa sodong ya ka perthei pat kala khodru ya lo jong ulok pan pek ya kata pat kini hilai long byang kawe pat kila smuburam ru ya kata ka jingle jong ka kami pat ka kami ru kala maap ya ki kiru kila maap ya ka kami ya ka ka bakila bakla man shwa pat mentah pat hilai long kawe ha kawe ka perform na ne kawe ke show ka anu aje bat ka amrita kidang pet ya kajing perform jong ka Devi perkakana perlok kalakut no ang nehi perkajing sneng nakani kajing itu kana ka bangi ngiyo kade hak bangim dai lanu ru banjengai na la kajong kikmi kikpa ndangi layo ya kaspa kapau lani ya kajing start re idi benlong ki waya sup patki patru ki balong kawe pat kublai shibon perlok ngin saya syam ngin saya kenduk pat akiwai ki video